Halor ka jingjia keno bagi pulit ka dauki police station nalor bagi la shot ladat kila padat ru dau ksau yo ba solen suting hinrup san snam karta hakamit jonga khatwai tere ujliu arja arpsau hadien bagi la ra yo usha thanat halor ka nongrim basuba baudeu nong Bangladesh. Nakal yang unong yasat an usamla en lang sawian ubadai ru secretary ka New Trap Youth Council HYC Education Cell haka khalai tere ujliu arja arpsau ula lej ban bu da ka criminal complaint persya yaki pulit ki baran kti banle ekatai kakam how chairperson jonga Meghalaya Human Rights Commission retired Justice T Vaipai. Habakran sikilat patai kubor na kalyang usamla en lang sawian ulaong bagajing kam ki pulet bau ba solen udu nong Bangladesh kadai tang gajing tmu ban tap et miau no yak e kabakila le persya yu kabalong ru kum gajing le persya yak hok long brio man brio nalor kata ulaong ru baga commission kadai ban le da kabating e yakini ki pulet ki bale don bor yak kaban na kalyang chairperson ulaong baun sa sim khia yakani ka kam hadien ba di nongilam didukat jong seng ngilai yakowe ke video kabala sapeng step hangti apok senong berdiwa kemudian kaput jong ke India Bangladesh agaba katkum kilat pakai kebon i bakal dan kejing lebor kejing tambor kita ki pulet apok dauki police station persya yowi ndok senong hangti baltip kerteng kumba sulen shooting repusan sem kerta agaba nilai bakumno ki video ki bela sapeng start agaba uni urang pa lasa tambor agaba pa ban dai kita kikso apo kita hagda po police station kemudian hang po dauki dina kalian keseng da ka jing sukya halor ko hok umbri man briu ni mentak si lawan ban file ya ko complain persya yakini ki pulit kontrop officer in charge but kumjur pulit kemudian ketilang hak tu miet ban tombor persya iba sunil shooting but na kalian keseng ya file da ka criminal complaint aka Meghalaya Human Rights Commission mentak si but ni hakne ka complain bila tho batai ru halor ka jinja ka bedai bat kai ka ba uba sunil shooting ulai kendo hakne ka hangthia pok senong perdiwa bat hak jinga tungko bat kibor pulit bat nila kentu ya ka Human Rights Commission bakade ban sim khiamador bat ban pelong ya ka jing toket bat kumjuru ban le da ka batinge persya ikini ki pulit ki bran kti ban thambor ya uba sunil shooting ubde tang nong senong namar bengil i ko nakaliang ni layo ka kubon nang ni nang tai ba ki pulit angki hadin ba hadin kani ka jinja hadin ba kani ka video kala sapeng stat ila penbi ya ka kida bobon rukom da bakendo bondi urang ba dei unang Bangladesh ndrei dadangi pinsong ngogem katkum ka epek bat katkum ka adhar card ka bala ula peti limba ki video ki bala sapeng stat haki news channel ka pin isai bat ka pin bat ngila ban pin sha bondi urang ba udei unang sonong uba pura jong kathik senong perdiwa boderu nong senong bapura jong kari India but kane ka jengkam jong gipulit bodei nong Bangladesh kadai tang ka jengtmu ban tap miao no yak ai ka ba kini gipulit kilale persya yuli brio but ka balong ro persya yak ta ka hok ang breman brio but ni nakaliang kasang ngoro pa kane ka jengle jong gipulit kaladai ka grave violation yak ka human rights but kumjuro yak ka principle of natural justice but dalelehi nakaliang kasang yin song klikti but yin nang yai bodien halor kini ke jenjabun pitikna bagi tai pulit ke budan hangki apo ke dauki police station ke de benyo ke jengpit saja ke bating e kom keseng ni kwa banbu e ke jengkli sekatnat pulit jong hangti apo dauki police station kalong ba balayu brio haba pilara na kajaka mentokit apo police station kai ka bapulong pat yopi haba pidon kata ka jeng suspect snio bau new brio lesium de unong India bapura haba pilara apo police station balai pimsim la tokit yu nada pilap ba lada pilap ba lada pi isan khmat boni ubri umdei satya unong India rei sngopla ba kita ki pulet ndala kilara ubri police station kila tiap pun banu to bri po upos bat ka bas ngosur kai susu kalong ba kita ki pulet ki beran ha kabor kila hadat du hau kita ki arteli ki ksau ki beran hang thia po hathia po ka dauki police station bat kane ka jingle ki pulet ka pi ba kimdan su ekta kamen simete blam bat kata kamen simete blam haki kalayap no bat kai ka ba kipat ba kin expect na kita ki pulit ki berita ki law enforcement agency ban lada ka jinglong ka jongki kalong hakani kurkom kani hi ka hakajaka ba ki pulit kin ai ka jing sngang kin ai ka jing da kipat ba nong sngang ki badan hang thia po kaput re hadin kani ka jingja sngo ki kipat ba kin den kamen ban songs ear bat kamen ban tieng lada ki hab ye tungku kam bat ki buar pulit nang ni syakmat hadirin bangila file ka complain ko bangi tep hi ba ka complain ngi dalam file menem sini
but ni net scam but kumba fi jutip kerkom kan ni kam dai ka complain ka first complain ya ka ba ka HYC sengkeme kala file persya kita ki beri kemudian hak kabor rengi la file ro ya ka ka complain persya USP jug is Kasim district but kumba fi but pesaki bana kalian ka commission hadian ba kala dep ban shem yakni ki complain ki jongi kan sa issue notice shangi ban pentep ba ki steps ke ba ka commission kan salia pengingat scam ro ba kumbangi haki weki cases ba kumno ka commission kala shem kya ban bat ka dan ro ka jing pinstom ingat scam ro ba nakal yang chairperson bat ki members budan buram jo ka human rights commission kin shem ya kan ka case kin shem kya hak bede bat kan ka jingja bat kin shem ro ki steps bat ki legal action ka batenge persya ikta khamtam you police officer in charge budan hak po doki police station bat kumjuro ikti ki pulet ki badan ketilang hak tu kumit ban thombor yu ba sunil sutin ni na kalyang seng ni hakaban kong ni numla ban pediang dalelei namar bang na kapor ki pulet ki dei maki ki bujulek ban khandra yu drugs ki dei maki ki bujulek ban khandra ki kiat ban ki dei maki ki bujulek ban khandra ki babun ba ki kam sniu rela da kat kom ka statement bat pension rem ladangi base ya kini ki artli ki jinjal ladangi base ka ka balaja yi kong bindas im hagat kom yedro bat ladangi base ka statement bat ka bangi ka balaja yu ba shooting im ba sunil shooting kalau sehingga penong ba kita ki brio kemudian hak kabori makihi ki dai kinong penkanyan but kai pat kila pun community ba ki pat ba kin bot kita ki kendon lada ki bor ki bahalor ki mla ban buram ya kita ki kendon ki ba maki ki dai ban bot habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f hakabam bangibam dunaki eki batai kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya